ชาติแม้นประเทศลาวานอุสอิมประเทศกันเปียงอยู่ตรายตัวเครจากายาอุหามันกามินเสียมแดงบัดขึ้นดาวกีรวายแดงบัดขึ้นดาวกีรวายแดงบัดเข็นดาวกีรวายSYIEM SYIEMชาติแมนเปิดเทไอปากีบริลเกนไรกัดบากีมากีลุมกีเทมกีจิงเลดาจิงแมนกียาร์วายดาจิงแมนกียาร์วายดาจิงแมนจิงแมนกียาร์วายวัดอาชุบากับปอบกันมันลาเนชาเกนมิชูบันอายกาเจงเกลกูอุตรายอุลาวันยาจิงเต็มบันเป็นดูยาจิงเต็มบันเป็นดูยาจิงเต็มจิงเต็มบันเป็นดูดาจิงไอเอเซนชาร์มาอูกีจายเป็นริวเกนเงยาบารอบูรัมบาจงกาฮกจงอุบัดจิงพลาจิงอีบัดจิงพลาจิงอีบัดจิงพลาจิงพลาจิงอีกับเลี้ยงโซภาบัดไอคุบเลพีอีเวปีเวหากกระแตงกระจงตรายจงีอุจิสุคริสกะกว่ามันยาลัมกะจิงมุดจะประคัดกระจงพีเชกิริลสตาร์กะรีมีงีกะบังยิลาบันเชมในกะเตียนกระจงเบลในกะกอสเปลมาเทียสกะเลนองกะบะอาร์กะคอดกะบันนิงกองฮัดกะบะคัดอาร์กะดอร์กะดาร์จงกะนิกะจิงฮิไกฮักะนิกะปอร์กะลงหากิอัตลิกิเบนตากะบันนิงกองกะบังยิเนียบเตอีกิกัตตุกะนิกะจิงบัตไตยากิกันเตียนกิบังงีเชมหากินิกิเบนตานากะเตียนกะจงเบลบัดกะเบนตากะบะอาร์ปัดงีเนียบเตกะจิงฮิไกกะบังงียอหากบยาเดบัดกะจิงเอ็มกะจงงีนักินีกิริวสตาร์นาริมิงียินดีเป็ดมันตายากิกัตตุกะนี่กิจิงบะไตยากิกันเตียนกะสเนมบาลักาโยจิสุคำพูดนั้นเป็นจงงีงิเตียมบาลักาโยจิสุหากอีเวย์เอชเคลานีเอดีเฮนรีกะจิงปุลีบาลเทร์บฮากายทูอีงีบาลักาโยจิสุหากปอร์เบสเซนชาร์อุเฮรัดอุบะคราวบัดกันนี้กะจิงยับจงเฮรัดกะละลองหากซาวเอสเคลานีบีซีกุมตางกะจิงฮาอุจิสุกันเดย์หากซันเดเนกะเฮนเรียวเอสเคกัตตุกัดเนชะพังอุสเอียมเฮรัดปันกะทำไมจงเสียมเฮรัดกะลองกุบนี้หากเทสเมนต์กับทำไมละติบยูกุบอุสเอียมกิจิวอุนิวสเอียมเฮรัดเดย์อุสเอียมอบวันนักลองยิงจงอุเดเบตและนี่เดย์ฮิโร่อบาลักฮาปเตงนาจากับอบลองปาตเมนกิจิวเป็นบันอุนิวเฮรัดเดย์อบาลักฮาปเตงนาอิโซนามาร์กตาเดย์นองเอดอมอุสินชาร์ยากรีปาเลสไตน์นาโดกาตากสเนมกับไลฟ์นิโอเอสเคฮัดโดกสเนมกับซาวเอสเคนิวเฮรัดอุปนิยลุดยาบารอกิบโบจิงมายากแคทส์เอียมจงองลากลองยากกมีกัตงากิขวนวัดกิเวอุบุยากฮุกุมบะฮักสนีกบเอายับเดบันเป็นยับเวยนามันกดกะลองเยงนี่นี่เป็นเอกจิงลองจงเฮรัดเอียมอุเฮรันอุลงเปรียง
uba pen bat uba pendan kam ya ke kerdan banyan ya ki batalat bor nang tau long lu ubriu uba pendan kam ya laga bor kum ka ikhtiar ban pendan kam ya ki briu om ban syakri ya ki ulong lu ubriu uba kinja perthai ulong ka nuksa ka paka jong ka jinglong kinong sinshar perthai ki ba menta ubriu uba syun wat ubam wat ya ublai ubriu bakwa ban yada ya laga jong ka nam ka buram bat ka kerdan ban ya ka bayada la de pin im ya la ka mensiem mentapat nya pai sa shiki rangba lingdo bat ki nong tha ki lingdo ka kintien ki rangba lingdo kam shemut tang yo rangba lingdo henry ka mud ya baro ki khli lingdo jong man ka arpusau kin hon ka bau david ula pin ya bintang ban keliang sngi ha ka jingshik ya ka temple ka bangila ban shem ha ka kitab ka baningkong ki chronicle ka lenong ka ba arpulai bat ka ba arpusau nangta ka testament bathamai haba pindan kam ya ka ni ka kintien ki nong tho ka mud ya ki briu ki balanang lastan ka mud ru ya kita ki batib ha shaphang ka hukum ka kam jo gini ki nong tho ka long ba ki train ya ka kam jo nong ya san namar ki tib ha ya ka hukum nangta ki record ya ka rai jong ka yeng bisha nangta ki buru ya ki register jo ki synagogue ki pen tho ya ka dulir bat ya ka jingate jutang ha ka kam khayi pateng bat nangta ki pen tho ya ka kot jingaklat tanga lani ka bangi ong ka divorce certificate KATTO KATNE ki jinglong jogini ki lingdo bat ki nong tho ki lingdo bat ki nong tho ki de ki badon ni ka jingtip ka jingstan bat ki babat bha ya ka an ki badon ru ya ka jingstat jabing lani ka bangi ong ka head knowledge henry kim dan pat ya ka jingstat do note ka bangi ong ka heart knowledge ki yo snow balakhayo SYIEM ki jiu henry kim slan mali wat ya ong ki deiru ki jat brio ki ba up ya ka dak bat ki jing phla henry ki ba pat ban kala mentapat ini pe se ki RIEWSTAD na rimni ka jingmut jong ka ktien RIEWSTAD la shimi ka ni ktien RIEWSTAD na ka ktien Greek magoi ha ktien pareng majai balayo ya ka ni ka ktien magician la ni nongle magic ya ka bala pendan kamenta kum ka ktien basnio hanre kam long kum ta kum ha ka baningkong ka ni ka ktien kamud ya kita ki riu SHAPHANG la ni ki philosopher kamud ru ya kita ki riu wat benia la ni ki riu puli ya kita ki kinja met beneng ka bangi ong ki astronomer nangta ka thoru ya ki lingdo la ni ki bangi ong ki priest ini pek mentang ya ka ni ka snong ka ba ki ni ki RIEWSTAD ki wan ka bible kamdan ka jing batai banang no ki ni ki RIEWSTAD ki wan henry ki jing batai jong ki scholar ka ya tho ba ki ni ki RIEWSTAD ki la bandai na Persia la ni na Arabia ka daw ko long ba ki ni ki ri ki don SHAPHANG mi ngi jong ka Judea nangtang ka dorbar jong ka hima Persia ka buram baha yaki ka thung yaki kum ki nong ya slok ha ka san hima sima nangtang ki ju ya senram lem sha ki yeng dara ha ka por be le thma khna ba kin yo ban long ki nong ai jingmut ka nongut ki RIEWSTAD ki don ka jingbatai ba pau nam ka ya tho ba don laingut kita ki RIEWSTAD ha ka bala pensyon no rim na kita ki laitali ki jing ai ka JINGSYNSHAR na ka jingpuli bala thir bha ka long bala ban palat na ka laingut ka daw ba ki la ban palat na ka ta ka laingut ka long ba kita ki RIEWSTAD ki di ki brio ki ba kraw ki ba tri jongkari nangtang kam long ka ba shngani ki brio ban ya Lynti tang KATTO KATNE ngut hai ki por
namar bon ki nong tu nong lute hai ki Lynti ki singkien KATTO KATNE ki jinglong jong ki RIEWSTAD ka beningkong ki RIEWSTAD ki doni ki jinglong ka batrang ban tip benia halor ka JINGSYNSHAR jong ka Dkhar yo Jisu ka ba ki donru ya ka jinglong ka ba start hadu kata hinrei ki ba sngorit ru kumju ka ba lai ki RIEWSTAD ki hikayengi bau Jisu ulong ya baro ki jat ben rio lakalong ki jiu ne ki gentle nangtang jinglong jo ki RIEWSTAD donru ya ka nuksa jo ka jinget bat ka ba KATTO ka jinglong ka ba ngiyo I hangne ka ba ki RIEWSTAD ki dan ka day ba ki dan ya ka jingmut je berkat bat ka donot ban wa haban da shem yaw Jisu ni ne phai pan sa shaw KHLUR ba ki RIEWSTAD ki yo I yaw KHLUR ha ka tu ko por ki mutru u planet ka jingpatai ki ba lami ki long bau tau KHLUR u long kumu tau comet ne u meteor ka jingsiat hasun beneng ka thau SHAPHANG ka Jerusalem ka ba pen pau ya ka buram shekana ka Jong blai nangta u tau KHLUR u long ru kumu angel kata ka buram utrai ka ba la tingshan ha ka ba la pen wonder na ka gospel jong Lucas ka lenong ka ba ka khot ka ba khandai lesi u long ru u kinjamet beneng u bala ban yo I wat na jingai ru omdan jing tip lau day u KHLUR u ba kumno hinrei u day pat u KHLUR u ba phla ka jing phla ka long namar ba u new KHLUR u Iaid u le lej hashwa jongki ha ka ba ngila man shem ha ka khot ka ba khandai jogani ka lenong ka ba na ka gospel ka jong Matthias ka rukom perkhat men handai SHAPHANG ka jingmi pau jong new KHLUR la ni ki comet ka jingwan mi pau jong ki comet ne ki jinghap ki KHLUR ka ya thol pa SHAPHANG ka Dkhar bat ka jinghap no jong ki JINGSYNSHAR ki ba crown ha ka ta ka por ka nuksa kum ha ka Dkhar yaw Alexander ba crown bat ha ka jingyam jong Kaisar Julius ubala mi pau utau comet kum ba hadu nyosngi KATTO KATNE ki SYIEM ki be ano ye ki astrologer ki bana Rome ki be thulupa kum kane hakapor jo ka testament with mai pat bon ki jiu ki pdiang ba ki KHLUR ki laban aya ka ji thulupa SHAPHANG kalashai nangta hakalukurukam ki RIEWSTAD ki pinyadei yaw tau KHLUR shaka Dkhar yaw SYIEM ki jiu ka baningkong lingba ka Jingiakynduh bat ki RIEWSTAD jiu ki bala petwer MIHNGI bat ki badonru ya ka kopi jong ka testament ka barim ha ka bangila ban shem na ka jingpenyadei na ka kitab jingken ka lenong ka ba arhusau ka khot ka ba khatnyo ha ka ba ka jingithu lupau balam bau KHLUR jong Jacob on sawan nang ta ka ba dei lingba jong prophet Daniel namar ba u Daniel u de way na ki RIEWSTAD jiu u ba pau hen RIEWSPAD snem shwa ba on kha yo Jisu nang ta ka ba lai ka dei lingba ka jingpen pau ka ba kerpang yo KHLUR ha sahet beneng u ba kimpat jio I meno ru ka JINGMANE ka ba ki RIEWSTAD ki ai ka jaka ba ki RIEWSTAD ki ai ya ka JINGMANE ha ka jingsu thu je ki ba bon ka mut ha ka sem je ki marat henry kat kum ka Bible ka ya thu ingi ba ka JINGMANE ka dei ha ka yeng om shu ka sem ki marat ka daw ko long ba kini ki RIEWSTAD kim shu la wan ha ka ju ka por bat kita ki nong ap lang brat nangta ngiyo iru ha ka gospel jo Lucas ka lenong ka ba ka khot ka beningkong ba ki RIEWSTAD ki wan hadin ba le dep tho ya ka census nangta ka jingpen dan kam ya ka tien khlung ha ka tien Greek ka ya pher
Ngiyo bahaga gospel ke jong Matias kalenong ka baar ka khot ka bakhandai bat ka bakhatway balapindan kam ya ka ktien Greek paidian ka bamot child lani ya kita ki khlung ki bladap shisnem shaneng manangta haga gospel ke jong Lucas kalenong ka baar ka khot ka bakhat ar ngiyo ya ka weipat ka ktien Greek ka baong brepos ka bamot infant ka bathau ya kita ki khlung ki badang don hapo joga shisnem lani ka badang haki banai ka jingmut joga jingmane ka jingsu thu jogi babon ka long ba ki RIEWSTAD ki ay ka jingmane kumba sha ublai henry ka jingpuli bala therbha ka batai ba ki RIEWSTAD ki ay ka jingu jingdem kumba ki jule haba ki let akhmat jogi SYIEM ka daw ba kimani kumba mani yo play ka long namar ba kimdan ka jingtip bau Jisu wat la ulawan kup ya ka jinglong do kum ubriyo henry udei pat ublay ye pek pat menta ya ka dur ka dal jo ka JINGSYNSHAR u KHRIST ka JINGSYNSHAR jo KHRIST ha ka jing thu jo ki babon ka thau shakata ka JINGSYNSHAR kum SYIEM ubakin jado Henry ka jingpuli bnia na ka ktien ke jong play chata ka JINGSYNSHAR jong Jisu Christ ka balong kum kata ka JINGSYNSHAR jong nong ap lang brot ha ka jingyai ne bat ha ka jing Iaid kum utaw SYIEM ubakin jado ubatang shiteng por bat ubada ka bor ila ban shem ya kata na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba shiphau ka khot ka ba khatway bat na ka kitab Isaya kalenong ka ba sauphau ka khot ka ba shiphau ka ba khatway kalenong ka ba khandai bat ka khot ka ba hnyo ki kintien ki ba ongkum ni nga long unong aplang brot ubabha utaw unong aplang brot ubabha u IT no yala ka jingim na ka benta ki lang brot ka jingbatay ka ba khatdo kadai ki jing ais ngobha yo Jisu ka jingtmu jo ka jing ais ngobha jong ke RIEWSTAD yo Jisu ka long ban pen pau ya ka jingpuram jong ki yo Jisu kum utaw SYIEM jong ki jiu ka ba donru bat ka jingpen yadai bat u Jisu ka ba ningkong ka ksiar ka ba pen yadai bat ka ta ka jinglong SYIEM ka jong u ka ba thau ya ka jinglong blai ni ka jinglong khoj ka jong Jisu nangta ka ba ar ka jing ilbi ha ka ba ka don kiting pen yadai ya ka ta ka jinglong lingdo ka jong Jisu ka ba pen ya ka jing bang jo ka jing ka jong u bat ka ba lai ka mir ka ba don ka jing pen yadai bat ka jinglong nong pen ka jong Jisu ka ba thau ya ka jing knya bat ka jing yap ka jong u kan men be plus ngoto halor kitu ki jing batai ya kitu ki kentian mentang ini pen ya ki jing hikai ki be dei ba ki jing ka jongi naga di ka bangi laya puli ha ka ni ka por ngi yu ki lai chat ki chat breu meningkong u herod u long breu ba pen bat ba bat ya ka bor ha ka kerdan ka ba udan ban nyon ni ki batlat ban nangta u long ru tau breu ba pendan kam ya ka bor kum ke ikhtiar ya ka ban pendan kam ya ki breu om ya ka ban syakri ya ki nangta u long ru breu ba kin jado ba kin ja perthai ba shun yo blai bat ba mwat ya nangta ngi ibo long breu ba kwa ban yada tang ya la ka chong ka nam ka buram bat ka kerdan om ya ka ba on kwa ban yada ya la ka chong ka jingim bat ka man SYIEM hang ning i pat sekiwei pat ki jat breu kita ki long ki lingdo mat ki nong tho ti kini ki lingdo bat ki nong tho ki de kita ki breu ki badon ki jingtip bat ka jing start bat ki ba bat ru ki an nang ta ki don ya ta ka jing start ha ka jabing ka jong ki om ya ta ka jing start ha ka man SYIEM ka jong ki ha ba ki yo sngo ya ta ka jing kha yau tau SYIEM ki chiu kim slan ya ka ba kin tre ya ka ba kin lek wat ya ki ap ya ka dak ki jing pla ndai ki long ki ba ba kin kala ba nang tang ni pe
Sakiway pat kijat beriu ki bang yoi hang ni pat kita ki long ki RIEWSTAD nari mingi ki RIEWSTAD nari mingi ki long kita ki jat beriu ki bang ide ban pertho bot ya kata ka jinglong ka jongki namar haki ki don ya kata ka jing terang ban tip benya halor kata ka jing shisha jong ka jing kha yo Jisu KHRIST ki don ru ya kata ka jing start henry kim sngo sarong hala ka jong ka jing start ki pendem ya le dia ka jing Jinglongrit nang tang ki don ru ya ka nuksa jong ka jinget ka scam ha ya ka ei ka ki la rai ken yai ne ban pat ya kata kum ju ru ngi yo i ya kata ka jinglong jongki ba ki don ni ka jingmut ka jing prakhat bat ka do not ban wat yo Jisu hadu ba ki ken da shem kini ki jinglong ka ba kini ki RIEWSTAD ki don ka long shisha ka nuksa jong ka jing start ka ba ken jaman SYIEM na ka benda ka jonga bat na ka benda ka jong pi tinga kentu ye pi we ya ka ba ngin pertu bot ya kini ki jinglong jong kini ki RIEWSTAD ya ka ba ngin don ya ka ta ka jing trang ba ngin yo tip shu spang ka jing shisha ya uniu Jisu KHRIST ba ngin don ru ka ta ka jing start ka ban kup haringkat pat ka ta ka jing Jinglongrit nang ta ka jinget ka scam ha hak ei ka bangi ni la nget hau ni Jisu namar kini ki RIEWSTAD hadin ba ki le SHAPHANG yo Jisu ka jing SHAPHANG ka jong ki yo Jisu ka la Pynkylla ya ka Lynti Iaid jong ka Jingim ka jong ki nget ba la dang ngiru ni le SHAPHANG yo Jisu ba ngi wan ka Jingim ka jong ni ngen se yo ya ka ban Iaid ka Lynti ka ba thamai ka ba ngi yin dap da ka jing sngongu ka jing snokmen da ka jing snobha ha ka jing shakri ka jong ni yo trai te kum ka ni ka por ha ka ba ka perthai ka ap khmi Lynti ka ta ka jing rakhi ka jing wan long briu ka jong o ai ya ka ni ka jing hikai ha ka ni ka por ya ka ba ngiru in wat yo ni Jisu hadu bangin da shem ka jing em ka jong ni ba ha bangi wat ya u hadu bangin da shem yo o ka Jingiakynduh jong a bat jong pi yo Jisu nget bakan Pynkylla ya ka Lynti Iaid jong ka Jingim ka jong pi menta la shai bat shaduk ki bam chukot akani ka por kwa ya ka ban pesngo ye pi ya ka jingrwai ka la Pynkylla ya ka prabenget jong ka balang KHRIST lo mau ba kani ka jingrwai ka long kum ka jing kersiu na ka benta jong i wei pi wei ha ka bangin kino na ka ni ka perthai ya ka ba ngin kenyo ru ya ki jing snobha jong ka ni ka perthai ba pengin dem krup hak mat jong ni Jisu u ba long ta u nong yalam Lynti u ba thamai ha ka jing em jong a ba ka jing em ka jong pi ko bless you boy Jinglongrit ha Bethlehem Ino pertain ta Ino ki jing snobha Lagi ko siu bendem Jinglongrit ha Bethlehem Ino pertain ta Ino ki jing snobha
Ken Haban Dashem Yu Kun Lung Hapo Kasem Đời cuộc là Jinglongrit Jinglongrit và Shisha Yau Don Dkhar Jinglongrit ha Bethlehem Đời cuộc là Jinglongrit Jinglongrit và Shisha Yau Don Dkhar Jinglongrit ha Bethlehem Nino Perthain ta Kenyo di Jinglongrit Lagi Khasi Upendem ShAPHANG